Jingduna hakabor berkhan. Ka nipko kalarakhe ya kalinghu sngi seng ka basaw kendai menta ka sngi ha office trekam jongka ka bahashilong bat hakshnat trekam ba pero jongka. Haba ajing kren u Gurdip Singh u balong u CMD u lapan pau ya ka jing sngo hun halor ka jing biang ka rukom trekam da ka nipko. Watla ka yakandu ya shibun ki jing hakatan. Ulapan pau ka jing sngo scam ba ka nipko kan sala ban pentrekam ya ki project jongka ringkat ki jing thmu babha ba ka jing ya bet ka kam ka jam. Gurdip Singh ula banjur ba ka neka corporation ka kular ya ka boarding ka bakhoj bat ka bayaha bat ka mariang. Ha ka jing akan do ya umintra rang ba ka jila Gurdip Singh ula penpau ya ka jing kermen jong ka rukom trekam hawa umyam bat ki project ha ka jila. La samru ya ki khusnam na ka benta ka best performing plans.